Hadin ke jingut bat ke jingling jong ki samla wat kam ki baladap banto wat ye ka examination na ka benta ki post baper ki bahapo ka DSC ribhoy ha ka arpu artrik naiwing arjar arpulai ka seng ribhoy youth and development social organization kalami syakmat bandawan ki bor peniat district ban pelaj no ka result jong ka DSC. Habakran syakilat pathai kubor kinong yalam kani keseng kila penpau yi kejing sengokia halor kejing slam jong result na benta ka DSC wat lai ka examination la dep bantok na du snam arjar arpo. Nakali uba Arnold Singli Presiden Rangba kani keseng ulai tu bakum keseng kala persyang banuat iki daw jong ka jing slam na secretary jong ka DSC ribhoy bat layok jing tep baga jing slam ka dei halor ka jing pen slam jong ki snat trei kam baper ban pa iki jing don kam nong trei bat ro ka jing yakhi ka bajur halor ka reservation policy ka blajur bha haki khendiat banai ki baladep. Nagalang jungi ka sem RBYDSO central body ni don ikliat ka jikwa ka isu lani ka jindon kam jong ki pai ba samla ki jongi haba ya kani ka isu ka bangi kren menta kalong kabala pensa temang mat kabala pensa lengo kon samla jongi menin kasni nagalang jongi ni penkan mau hapi ba hadin ba ka DSC District Selection Committee ka code application kon samla na po Ribhoy district dangi bakla nadu tu usnam bala khon kadi nadu usnam hajar arpo nadu usnam hajar arpo la khod ya ka kani ka application bala kondok ru ya ka examination hauju usnam kabar stang nadu upanai Februari ngam bakla di tat hadu benda kala long license di tat hadu benda kani ka result jong kani ka examination parla man permi dagate ka department tikai ka ba sengulungo kalong kai ka ba sengu kalong kamde ka jungdu nong kani ka de jungdu nong joki khun samla ki jongi mentala license ki kon samla jungi ki ap ya kan ni hadu tak hadu tak khaliman kin permi tena galang jo kasem hadu usnam ko bacho pat mau kala le kendu yo chairman yo secretary jong kadisi hakaba na galang jungi ngila nawa ngila bu jing tho ang tu ba 80% kalong na menta ki local residents jo Ribhoy district kata ga di jing nawa jungi hagat gopor tika jarang kan no hagat gopor bala dia berle ni ka dono ka jingki wil lumala hebade mat kanika reservation policy joka megle ajongi ka jingpen kre ban petre ya ka rustar di lumala ka dei lese di nak ta daw ba la pending kanika result ban penmi ya ka result joka nika examination tika iga bang isngaw lungo kalong ba ta hadu mentang kai ka failure jong ki department hang ne kapau bahadu benda ki department ba per kim nomla bat sumit bat penkre ya kan ka state reservation roster system hakaba kumenong hakaba ka department shubu ka health department menta kapha lightly southly ki bakan pus kam kedau kitu bakan pus ki di jongno kila bende jongoro kila bende konsidentia kila bende onsen kidon kom kita ketat hadu ta na gala joki kim patha ya kita tharai lo yo le se kade ka failure jogi no kini department te ke ega bangi kwa ban ketu ne la shisnam tam la laisnam menta ya kane ka resol la ban la hul la no persane mano bedu nong ki kur samla jungi ka ega bangi kwa ban kram ne ngi kentu ya ka di department ba ya ka government ba hakaju por khamta be ya department ba ide mardot bang pendam no ya ka state distribution roster system kanang makan nom long lang kenya ai kun samla ki jungi laisna pura ki la ap menta ya ka result bale mla ban pendam ya ka result ngatharai bala ki department ba pher ki la ban pendam ya ka ni ka roster system maybe in just 1 hour salah ban out ya ka result na kalian ka DC ngisu mundur kemta
Temenin ngilai kendu ya sekretari jongka ni di si hapo riboy hapo di si ikendu ya Raja Brahma ubade ilu WebCS ubat kum sekretari juga ni di si ila bata yangi ban agalang jungi ila kamde kasin kam kong mangi kendu be keren ni kade kasin hakini ki banai arsin ngilai kendu i ai por ini hadu shotering ini banai bangan penbei ini ban khon meeting hadin kata mendin imparla man kon bin la persama kon bin meeting tek ege jing patai ji kade failure jong department of repair kimla man somit ya rustar state rustar sistem adu benda kata-kata ba sa tengani kadi ka result jong di isi ti nakaliang jongi ngila karpat juru bakat bama sebaban pendem no ya kane ka ba dei ban pendem kabla sa teng dan tagis nam ka jingro dong kalong ikon sama jemi ki bala ak mi lanti ya kane result hadu dat mentai ki we ki bakan pus ki dot shubun ki bakan pus ki dot hapo ki dot nan ba per tang namar bakasa ngane ki nomyo on pha po disi jilla da kadisi kala ada pelong nadu meno la dei sakaton ka ba ari on se kadisi kala la pelong la dei sakasin ka ba ari kadisi kala pelong ta hapo ilaisna kata kadi jung to jung na sama jung la da kadisi ka parsa da kisnam kumne kai ge jung no yo ole se don uba balong over age yo lahir kata umla shubat apply tika ei ka jung tu na kala jungi ni kerpan ya kestil rustan badi man pendem no baki kena samla jungi kimde melong kenya baki kena samla jungi kinom sa gondum ba ka ki kena samla jungi kin yo gi jogi kam ki jam kadai kata ka jung kerpan jungi ya ka disi ka jung kerpan ingi ya ki department baro sebab berpenkren no berpendem no ya kena state rusal sistem bat lada don kam banle kino ki biya shakmaro nakalang jungi ngikloi bari trilang ban ki kandidat ki kandidat ki blada apply kan kam tangba sebab penmi no wat nom perlu kenya na bataki khoj samla jongka dong kathai nam takari bat ka jeng rewi kata kadi jong om dei takari boy kan re habro kasti kadang sa ndike ega main kwa kalau ngi tujur ba ki department paper kan pendem no ya kan ke rustar sistem bertha kanang ba nakaliang ka distilo kan la no berpendem penmi kan ka result kanang ba kan long ka jong toy nam ta ki kon samla ki jongi de jikar pa ni ka long ba nakaliang jongi kung kasan ngi ka pa ya baro ki itu kandidat ki bla apply ki kam paper posisi bakin don kami sim banyak trelang dam ta ka bha kami ar ki om don kano ka jung toy jung no ni ka jung toy ka jompi ka jung toy jung ka jaj menriu ka jungi ka jung toy ki kun samla ki jungi kata ka dei ka jikar pan ka jungi ya ka gomen ba ya ka diksi bakin subha ban le no kham kloi ban mi ka jingkwa jingi kalong within this years ni kwa hapo nusna within this month hapo ni dismar nila kwa pendem no ya kan ka result ba declare no result kabala kabakila tristom ki bakila shaistom mentala ki arlaisna kata ka diga kubor ke jumi ba ngi kwa ba baro ki ba ni shimenta bana ga jing kershan ya kan kadang ba ngidang yo shushu ki jing toy shibun chakman nang ta ka kam ka jam ni asma be shibun